Kawe kaken hun joki nong song snong. Kalasya pensisya bakala tombor ya kaken hun joki pulit bat pelat ya uwe ukoidi ubalasya keno ba ula khayi bean ya kakiat hati Kamgat district kabadan Hamadya Pradesh. Layatu ki hek pulit hanin kasngi. Kiladon kumpasan ngut ki briu ki balamen saw. Ha ka jingja kabalaja ha kamit sngi ublay ha ka snong mau kat waha kabadan ha ka snong kabajngai kumba san kilometer na district headquarters ulaong. Kijing khangiet jong artli ki kali pulit kila julor. Khaba ka kenhun jong ki pulit kabaken top ki khat arngut kila lek ban kem yu rampal. Ubalasya ken no don kti. Ha ka jingja kabalaja laisnam haswa. Ha ka bayadai berka jing khayi kiat bean. Ka kenhun jong ki arpungut ki bro ken top ki long kemi kila tombor yaki de ki ding bat da ki mau. Layatu uhe pulit ubadekmi yaka jaga trekam hakudila umanoch di vedi. Kiti kinong tombor kila pelat ru yu rampal nakti jongki pulit layatu ki he pulit kaladon ka jingbu jingmudoi kabalong persya ya kiti ki arpungut hapo ki kendon jongka Indian Penal Code bat ka jing pentrika menta kadang ya syakmat naga benta ban kiam yakine ki brew laban rap uhe pulit.